Ya kalau we kikol kikti ki jongpi ban ya ka pi perkhat ya kalau we jongta ukurtong namar kata kada ko ki pajba kile belong ki pajba ki bestat ba ki beshamphang khendia ngai badan katu kanne kita ki noilam joka sang kongres haba ki let banialap ya ka jelap election hang thia nong ston gyong ka seng kongres ka yeng ban yada ya kata kecing mani lalu hakni gari India hot nganum kentat ya kata ka voice of the people party ru ka yeng ya kata kena snausi habang ipet ya ka manifesto lani kata ka mangtrekam jogo kongres kong kumno lara ka sarkar kongres ka wan hakabor hagar hangni hari India kan pelongan ya ka jingshong ka para serang para kentai kata gerakan sya bagi baka belong persya ya ka jinget blay jogi khon kristan lara ka sarkar kongres kong bagi yeng banyada ya ka jing mani lalu blay hakni gari India blay pat pikwa berpelongan ya ka ni wei pakan kabakta ya ka jinget jogi khon kristan hakni gari gabe ke jongi ko ki pajba nama kata wan num sai lam bakla kimut ban prung nang ni kimi nang ni nama kata pej na kanu ka benda ki pisang ban yalam bakla ya pi bat nang no pat ki zang bandung ya pi ko ki pajba long ki bastat long ki bashamphang long ki bayar ki jumur ki jing perkhat kenang bagi num sha shatcho hakni ka kenti ka bambenta ka voice of the people party ka wan ban terwa shapi yaw ni urangba yaw ni samla rangba u Dr. Ricky Singkon u bolong general secretary jong party urangba kumbang long kini nola ki nongkran hakmat ulong urangba ubla bet ke jingnang ke jingtip badalor ke jingbet ke jing start ke jing pro jabing ke jangu ulong ru urangba ubadan ke jing tekli nambar hakini kisi ki bamenta ni shibon ki banang ki rasta hindrai balai pak ke jala jungi kalong kunni namar bakita ki noilam wala da kalong ki basta hindrai ka rokom sinshar ke jogi kamlong ka babe don ka matli ki banta ke jingnang ke jing start ringkat baka jingbet ha ka rokom trekam trejam Kamento begin sudah tak kejingnang kejing start hendai ban keryang pat haka try gakta idon kam ban yo ya kejingnang kejing start idon kam ban yo nomi khabar ubet haka jingtep kejingnang bak kumjuru ubala ban try hok ya kata kapenta bala ben shet hau u Dr. Ricky AJ Singkon bolong uno hikai hamtai high school ba nehu udon ya kita ki qualities kibala shisha ban shanya namarkum ka party habang isyanya ya kado ka kamam hauni urangba upendep ya ka hakapor ka badai ulang urangba ubasmur ka jimbor ka jim perkhat ulang urangba ubala badai ulang urangba ubasmauret dei kini ki jinglong ki jamu ki bapelong ya ka party bahkan ibet bolong buta candidate na kabanta kini ka election ka bansohan nama kata ko ki pajba walalai Dr. Ricky Singkon nimla abandan hakani janmi hakani resmi walalai ba ardan nimla abandan bangi hakani kapor namar kom ka party menta ka singi dan hado ar fusau teli ki meeting kinoilam joka party ki habale keleng jongkene gari ka be ke jongi nabangi snauto ladangi kwa bangora ya ka jingkala upat ba jongkene gari ka be ke jongi borok wai ude belong ubla shampang ude belong ubla star namakata ni habalet na kaway ke jaga wat mangarod habang adab ya meeting ni na habalet bes kaway pa meeting siya siya mo kunro namar ka jingthang ke jongi kadai barwan rapat ya kata kasinchar ka khadar ka bukhut kasinchar ka khadar ka babet kimya nakwa bali thok ye phiko ki patba ngawan na shilong sini sinaum ngamda kamdon kai ke ka banganyo jimato yanadi kadai penban ka jinglen ladi kadai penban kata ke jinglut lagi balai ngahaban pelut kumni lada dei ba perkhat tang le jong ngada syong tang selo kadai uno hikai college na pendap dia kam hikai kali nyo si na pendap no hikam le jong balai kadang kam yang aban wan hakni ke jaga ko ki pajba ngambar ngadon ke jing sok ya la habang pet ki kon samla ki bandan hapeng jing puli kat ni ki pelut hakabedei baka bicycle kat ni ki pelut hakabedei baka bai puli kalau wei kebakum lupat yaki nama kata nganga ko bandan bentaya bak kani ka voice of the people party
ban let ban pichai keleng ban pen slow tho yekinong shong shong ba phi dan ya ka bor namar haka rukom penyakam hakari penyakam jokari India ka bor ka shong hau upat ba udang ka bor ban jiet ban pelong MP upat ba udang ka bor ban pindikot yang tahu nong mikmat kam shong hanga voice of the people party hele ka shong happy way po way nong shong shong jokani ka shong nong namar kata ko ki pat ba hakani ka khaknai terek Jobra yayong kabalong kasngi ba pipin ban jiet yang tahu nong mikmat shathe parliament wat num shim yaka bakandai tang kata ke election shim yaka bakada ka dingasngi bangan sandur thamai pat yakani karui ka bait ka jonga karui ka bait ka jongi nabakata wat num kensting mi nalak jongi yeng kisam ke jongpi wat num bakadai ta ka MP election kamdan kamingi kamdan jingmuto yingi resngap ayu ka jingmuto pinyo lada pio you know mikmat ubobet unong mikar ba trehok handi parliament ulla badetai hakabidei baki border ula betai hakabidei baka yokam yojam hakimi ki central institution ula betai hakabidei baka bha puli haki jaka puli jongka sokar India ki badan hangi haka jala ka jungi don shibon ke ba MP ula betai handi parliament nama kata ko ki paba wadnum kensting wadnum lesting ya kata ka bor ka bala benchet hapo jongpi mi paba hakatu wasngi but habapimi one me daga jing shongshit me daga jing get clear me daga ta ka jing slotho ka kalawai ka bakumno ngan sandur kalawai kumno ka bangai kini ki khon kikti kalawai ka bakumno ngan ai kini ki khon samla ki balong ki himman ki para ki bai hasam ki jongi ka bor ka shong happy namar lima ka ta ka bor ka bapi pidan kila bagpin kila kalawai ka badum lani kalawai ka beran jingkerman ka bapi penai yakani kejela ka bait ke jongi lingba ini tikido ibapi penlet hakade gesi pila ban sandur pila bana yakata kalawai ka bait jingkerman iki tekni ki khon hap ki berat kani kidon kalawai ka bakum no ki penai gini hato pinchailam bakla biang lingba ki komba ki sanpua ki semla shalam bakla ngin shailam bakla biang sa sisi mi bakre ka sensa ka banwan nengin lok shimo yak ta rai ka bathamai ka banginong kenyo katu ka biang nga shailam bakla katu sem kan kudno hakani ka kenti ka bamenta nganji om na beta ka jimto yanadi kana nganji na ka beta ka jimto jogini ki hon hap ki baret jogini ki khon sama ki balong kalawai jogari baka judgment reo namagata ko ki pajba ay ka jingershan ya voice of the people party dakaba pi mi renti hakate kasi pi ay jingershan ni Dr. Ricky Singon mola barwara ya ka jingela hakani gari ka bi ke jongi don bentano baka voice of the people party wanum long shu tang kinong snap wanum long shu tang kita kinong kinyo haki yeng kisem ki jongpi kena ya don benta bangi kershani ki haki jingdoi ki jongpi kershani ki dakaba pi pensro thopat chiki bahayeng hisam ki jongpi ki parjor ki jongpi ki marjan ki marpa ki jongpi ya bakumno nong bikmat pi kwa benjit hakani ka kenti ka pamenta namagata haswa ban penkot ya kani ka jingkran ka jonga kombangi julet nakawai ka shnong shakawai ka shnong habang ipan ya ka jingkershan no paiba bayi jongani ka ri ka bayi ka jongi ngida kwa bauta paiba undan benta ban penpau ya kata kedak jong jingkershan dakabau kia walang syakmat dakabau ki penpau ya kata jingkershan barabba nakabentau ni Dr. Ricky AJ Singkon namangi tip syai ko ki paiba de tangling ba ka jingkershan ka jongpi bagin poi sya thong baraba ka ni poi sya thong kandi pa ka kamram jong Dr. Ricky Singkon bonon phai ya ki paiba bon pendap ki ki jingkular ya ki bakong ka party ngilakhrei chapi nabakata ko ki paiba hakni ka por na khot bangi we repi shwa bangan perkot ki jingkran ka jonga sobha wan chini chakamat kito kibla rai ban kershan ya voice of the people party wan chakamat ngin yeng ban perta edau ya kani ka simbol ka jong pra wan chakamat paiba pini ya kata ka jinglong lakloi ka jongpi ya kata ka jingthrang ka jongpi bani don menta ka voice of the people party namangi tips kem badai tanging ba voice of the people party kaban wala kabala ban wala pat ya ka sinchar ka khadar ka bakhoj bad ya kata anla daga jing purulong ka jongpi
kinong song hangni hasnong nong wan hangni akabat ko kipai ba ngin perta edaw ngin perta ergil banai sisa kata ke jingkersan ke berada nakabentaw ni samla orang nakabentaw ni samla orang ba bagang yetsem ke jingkersan ke jopi ke nomlong ke balenoi ke jingkersan jopi hago jasni penyui yang so ubalong sisa ke jingmentoy yang kini geri ke bi ke jopi kaba kini ki pai ba nang kersan kinang wan sakamat nginangap yefi wan don benta baga voice of the people party don benta bangi bangiya jani sakamat don benta bangin taipat yang kini kecela ke jongi don benta bangin thau thamai pat yang kini geri ke bi ke jongi ngem kwa bangin longsa kata kecela ke beduk ngem kwa ban longsa kata kecela ke bayim haga jingting haga jingret bensin kelengi kwa ban long kata kecela ke babet ke babiang ke beroi kababiang pura haborok kiliang kata kadai ke cintrang ke jongi ngemuan hangi ban kamai spa kudagi wan hangi ban rapat yang aborong jong kecela ke bi ke jongi tengit wan ginangap satangkat wani po hasyam in perwai no ya kecelang hakni step hakni sni wan sakmat ko ki paiba don benta bagi nginnum syukur ya fi Pinnum babi haba pijit yang voice of the people party. Nama kini party kaya pair nakiway pat kiseng sign perhai dan ini nakiway pat ki party. At mga nakwa ro ya piko ki pai baka pidon hakni step hakni singi. Let nang ni syakmat. Ya dan pin songto ban pin syapang ya ki pai ba hakni sinong hakiway ki sinong. Kinmaru ini haki jindoi ki jompi. Nama ki jindoi ki jompi ki kersyan ini. Ki jindoi ki jompi ki pin scam ini. Ki jingdoi jompi ki ai bor ini hapren ki jingten jo ki bangi haban ya hapren ki jile ki bajot ki bangi haban ya jingba sende ki jingdoi ki jompi ngatip siam ko ki pajba kin pela ini manra yang tak burom jong kene ngeri ke be ke jongi di hagri kapor in perta laisen laiwat ya ka simbol jong parti ka balong jopra pin bot dadin jonga hadin bango ka haupra hiru laisen laiwat tinong haupra Haupra, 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 Sashisin, Haupra, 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 Kubei Shibun, Kubei Shajaru.